sampai pihak berbaru asyik program kebanyakan asyik ini man lakatayo ni ay mo iublay binilaban man rai pihak program bat mapil sila berisyo mentalang di hakan ni kapor ngin lek haswa bangin ya yo iki bentay yo pair jang ni program tingin lek banya duai lang blay in shimti ni kapor bat mapil pini ama di bajing ka kuning ba kan ni program de ko manya jule tingin lek ban isno tilang bat sa penbuat iki jing duai na dian janga try jisu na ay ngo ini pemedan rengkat bat ni bat kam tamru pengila banyo ya kani ka program shimti kani ka por ni pidang sombhai ni ay bengin yo mat ya ka jingker khu lingba kawai pakawai ka benta jang kani ka program kerkhuru ya kinong ya shamanta baro ka kerteng jisu amen Tingin po si simpat ni pidang subhay fish and ni jimari jugi haring si Bangun Rashi Fila ka Children Ministry ni ko blame ka kuwi firu ha ka si Tingin mali lang you try ni po Lucas kalanong kabaar kadukot kabakhat saw kapuram ha ublay ha ki bajrong tam pat ha ka perthai ka jingsuk ha padeng ki brio ha ki ba usmo ba Shamingi ay kapura
Jesus, our Savior, you are the of it all. We give you the highest praise. We give you the highest praise. We give you the highest praise. Jesus, our Savior, you are the of it all. Jesus, my Savior, you are worthy of it all. Jesus, my Savior, you are worthy of it all. Jesus, shamingi ay kapuram, Jesus, shamingi ay kachingya. Jesus, imani ami, Jesus, we can deal with thank you, John, hallelujah, Jesus, hallelujah, imani ami, Jesus, we can deal with thank you, John, thank you, John, along with thank you, Bakram, thank you, John, along with thank you, better war, Jesus. Don't you thank you, John, don't you thank you, John, oh, Lord, come on me, Jesus, hallelujah, Jesus, imani ami, Jesus. Don't you bet everything that you're Jesus, we've been proud to thank the Johnny. We've been like to proud to Johnny, Jesus. Hallelujah, Jesus. We love you, we're proud. We thank the Johnny, Imani, and Jesus. Hallelujah, Jesus. We can deal with thank the Johnny, Jesus. On the new Jesus, Imani, and Jesus, hallelujah. Shamingi ay kapuram, Jesus. We can see everything in joy. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hello friends, my name is Nafilia Korli Khanglam. I will sing a song. Do you know the name of this? Do you know the name of this? Yes, I know the name of this. It's a beautiful guitar. You can play ting ting ting. If you listen to the song, Jesus loves you and me. Ting ting ting, ting ting ting, ting ting.
play pi baro ki ba pe ya kan ka program kam ki hap ki baren te lentak la de ka por bangin yo smo no ka ketien ka jo uble te ka pat ki hap barit baro ba pin sanga ba sha skor ba ke ka ketien ka ba ka ketien ka jo uble ka hi pi ha kan ka sngi ai ba ka ketien ka jo uble kan yo jaka ka do no jong pi ha ka jing mo jing per kha jong pi ba ha ka jing em ka jong pi man la ka sngi te mentan ini semua nak kekdian ke jauh beli banyak kuah banyak sambat pi syapang ke jingya da bagen jabeli lani kata ke extra care ke jom ublei yala ki jom ki brio tementa kuah ban puli nakasam ke bakhandai kuwei ke dukhat ke badengkong hadru ke ba san tingnya puli baknya uta ubasyong hakajaka bari jong uba khali tamye Unyo yaine hapo kajingka jong ubadan bor baro. Nan ok chapang utrai, ulom kajakari jonga bakakot jonga, ublay jonga, ha ubanga shania. Nabaun pelait yami nakasyang kawya jong unong riam, bat nakajingyak kalamba pensnio. Untap yami dalaki snian, bat hapo kitap niyang jong u, menyo ri yaladi, kajing shisha jong u kalong kasti bat kati ba. Men of shep tiang nakajing tri menmiet lani na ukhanam beher men singi hamni I ya kakdien ka jo ublay na kanaka sam bakhandai puwe ya iba kumno ublay uyada ya lagi jongki brio habangi ong yada kamot ba kadon ka kadon ka ke ba palai ya pi nakata ka jingma lani ka jingmen sao ti hang ni kwa ban pen ya pi ya kanaka dur ba pin kham smu thu ba syapang ka jingyada pila ban pe hang ni pi ikene ka dur une uberiu unya ya ka bai ti haka khle jong o pa de ka ikani ka hel men angit babaro na pi chat yo I ya ki beri ki banya bai ki badeng ya ka helmet hang ni fila ban kali bale kini ki beriu ki banya ki bai ki skuti ki syek malin ha bandeng kini ka helmet la ong bakani ka helmet ka dia dashibun ba ki jingma ya ka khali ka jong ubrio ha kani ka benta ka khali ka jong ubrio la ong bakani ka helmet ka pelai na ka jingrung pum ha ki khaman ka pelai na ka jingmen sa ki dur khaman kapalai ro nakajing mensaw haki benta jong ka khali bat kum ta ter sangap nani thu kawai ka jing thu khana la ong bashi sian la dong uta we ubriu banya bai ti uni ubriu padia hakapa ba unya bai uden ya ka helmet te ka ba udang ya ka ba udang nya bai thang ta surong te la don kita ki khana ka to ka ni ki khana ki yale ka yang ta harut surong dekat pagi ni ki kena kidang yele kai lawan kawai ka sim ka badam hajrong jo tau diang te kini ki kena pat ki le kumno habai I kata ka sim ki sim yo to mau ki tam ki kawang ya kata ka sim te ke I ka bajia pat uni umau ubagi ta ki kena ki kawang ya kata ka sim uli dei haka khali jo tau beri banyak baik dia uni beri banyak baik pada uyo semua badan bakawang nak khali jo ti hadia nang ta pade usange ke bai upen utwa ka khale jong o pade umlele namar bale ba udeng ya kaneka helmet henry la de bomne ubrio umdeng ya kaneka helmet ulamen sao namar bale ba uta umau ubakawang kita ki khna ki bele kai ta ru sura ula de naka khale jong o ti bale une ubrio mensa bale ulait na kata ka jingmi snam na ka khle jong u de namar bale ba udan ya kata ka helmet ba udeng ka helmet ka khle jong u kata ka helmet ka yada ya u na kata ka jing mensa te hang ne pat habangi ong yada ka mut ba ka don ka e ka ba pala ya phi na ka jingma te habangi phai pat ka jinglong ba kan jaman sim kan ma ba habai ong ka jing habai ong kan jaman sim kamut ke e kamut kata ka e ka bangi mla ban yo I dala ki jong ki khamat do jongi henry ka de kata ka e ka ba ya de ba u blay hang ni iba
kumno ublay uyadai lagi jangki beriyo kumno ublay pelai lagi jangki beriyo naka jingma naka jingman sao naka jing naka nuka basniyo ka kata ka pelai jingi kata ka deka keti ka bakrau buatan ka jang ublay ublay usumar lagi jangki beriyo laka long menmiet dan mensingi laka nuka kalimat ublay udang rengkat lagi jangki beriyo hangni nganget babaru anapi nganget babaro na piki happy barit pila juyo snow shop hang kajingya da kajong ublay lagi jongki beriyo nganget ba kumno nganget ba pila jutip ya ka story shop hang naka bible kajingya thu khana naka bible shop hang unawa kumno ba ublay upalay unawa naka jing shlay pila jutip ya ka story ya kajingya thu khana naka bible shop hang ushedrak Meshach bat Abednego kumno ublay pelai iki nakalawarding wala ki don hapading jong takading kaba he kaba krau kaba ngin tharang indalang yo imangi tharang im inut chuban pejya ka Henry ka eka bajia iki ublay pelai iki watang we nyu khle jong ki ru kunnom ing hakatakading dia pila juyo sngoro ya kajing ya thu khana nakaktian ga job le shapang Daniel kumno ublay pelai una kashintur jang kising kumno ba kita kising kimla ban bam yu ke baro kata baro kade kajing ya da ka jong ublay la ki jong ki beriyo hang dia pat kwa kani kasing kwa ban la iki shapang shapang kajing ya thu khana naka bible nakaktian ga job ublay shapang Elijah Elijah ude ubreo jo ublay ubako mo iyo ublay bat ubalik ya kamang ka jo ublay dia mentang apa bani puli bati naka shiti bani kong jang kisiem kalelong kabakhat nyo kadakhat bani kong hadu kaba hendrio tinya phai batnga naka lenong naka kitab jang kisiem kabani kong Maringkong kisiem kalenong kabakhan nyo bat kadukhat kaba lingkong tatel haduk kaban rio Teo Elijah unong tishbi ubalalong uway na kinong gilid ula ongha ahap kabat im putray ublay ki Israel hakmat jong ubang ngayeng kan omdan umjer len Islam ha kinikisnem Henry tangkat bakum kakatian jonga bakakatian utray kalawan hau kadaong tumi menang ni matlet shapang mi ni bakburi yaladi hajan kawak heret kabalong hakmat ke Jordan bad mendi nakatakawa bad ngala hukum yakiting ban besaya mi hangta kumta ulale bad ulale kat kum kakatian utray naba ulale syong hajan kawak heret kabahak hamat ke Jordan kita ti kilawalang po baddo menstep bad po baddo lajan mir bad uladi nakataka wa hani i ke ka jing sumar ka jo ublay lani ke ka ta jing da ka jo ublay hani fila ban yo i Elijah ude beriyo ujong ublay ubako mo uya ublay bad uban le ya kamang ka jo ublay hani ngan peli ka kadur uni ude Elijah fila ban modur hangni ba uni ubri ude Elijah fila ruban iba kani kadi kata-kating pila ban modur hangni kani kadi kata-kating kabawan ra jimbam ya Elijah ben miet ban men step hangni ilaban iba ladini perkhat ngani ka jingada ka bakan jable ladi ka jingada uble ladi jong kibriu kalong ka bamayan hadu kata-kata ilaban limsola shuban modur kumnu kating kabalong tangkasim kalaban besahai Elijah kumnu kalaban pendap Elijah bat miet bat step kapan kat Elijah uyo jingbam na kating ngimla ban modur hadu katnu kalong ka bamayan kata-kata ya ka jing ya da ka jong uble lagi jong kibriu dia hang ni ngakwa ban i hang ne balai ba Elijah uyo ya kata ka jing ya da ka baken jable wala udan kata ka po jo ukadan kata ka jing nem sniu
kabakra penman ublei uri usumari upelai nakataka jingi nakataka nensnio upelai nakataka jingiap tangan upelai naki eki baro uri usumari tat hadu bangingim la syuban mudur kumdu kating a kabalong tangkasim kanang ban besar ban pendap ban pen kadang hiu Elijah te hang ni akwa ban pen i fi bale ba Elijah uyo igata ka jing da ba ken jable la ne kata ka jing shem so bha ka jo uble tungin pe hang ne khandia in polipiang na ka to ka da khat ka balai hadu ka basan ka ktian ka jo uble gong tumi me nang ni ban le che phang ni ban bu ri ya la di hajang ka wa kheret ka balong ha khamat ka Jordan bat mendi na kata ka wa bangala hukumi kiting a an basaya ni hangta kumta ulale bat ulale kat kum ka tin utrai na ba ulale syong hajan ka wa kheret ka ba khamat ka Jordan haning iba masan ong uble un mi na kata ka jaka bu un le sya kata ka wai pat ka jaka hajan jong kata ka wa kheret iya iba uni Elijah shamla ong uklem pen phai kitin wa tang chicken tien ro uklem ong balai trai nga ban mi nang me balai nga ban le syong hajan jong kata ka wa kheret uklem ong kumnu uklem ai da wa tang chicken tien ro andre ule no masan yo snoi ka sur ka jong uble phai un mi na kata ka jaka ha ka dokot basan ong kumta ula le paru la le kat kum ka kitin trai hani iba Elijah shamdan kata ka jing thanum shamdan kata ka jing atatian shamdan kata ka no henry ule kumno ushup ko mo ubet ya ka kitin ka jo utrai dei kata ka jing dei na kata ka daw ka dei kata ka jing ko mo jo Elijah ya ka kitin ka jo utrai ka dei kata ka ba uyo ya kata ka jing ya da ka ba kerpang naka na ublei kadai kata ka kti ka kharabor ka jo ublei ba pelai na kita ki baro ti ngai baro ki haki baret phikwa ban yo ya kata ka jing ya da ba kan jablei ha ka jing ka jong fi phikwa ba ublei ban pelai ka phi na ki jing ma ki jing men sa na ka no ka basnio ti kumno pat fila ban ong kumno min le ban yo ya kata banyo ya kata ka jing ya da ka jong uble ha ka jing ka jong fi kumno finle kumno ngapa ban ai fi ka tu ka ni ki point kumno finle fin long kan ma bha ka point ban eng kong fin ye uble ta ka do no jong fi baro fin bu ye ban eng kong ha ka jing em ka jong fi nang ta pa finle kumno ka point ka ba apan fin mane fin shakri tang ye ublei hi bat tang ye hi dan shu da ki wei pat na lo jong henry fin ma de tang ye ublei jungi ulong ublei uba im na ta ba de ka point ka balai ba de fide ban long kumno fide ban long ki khna ki ba ko mu ye ki kimi ki pa ba de ki ba halor nang ta ba de fin ka point ka ba sa ma kwa ba fin kan mau ba what I bakano ka kitin si kan mi naka shentor jong fi kanila tho ha ka Bible ha ki Ephesus kalanong ka basaw ka dokot ba at khandai ka Bible ka ba what I bakano ka kitin si kan mi naka shentor jong fi nang ta ba dia kan mau ka point ka basan ba dia pinle no phim dei ban pen man saw yano lani phim ju dei ban ye short para khen na nafta pada kan mau shushu ki point bade ke point ke bahan rio phim dei ban thok nafta pada ke point ke bahan nyo bade phim dei ban shim ya kano katia ka bom dei ka jong phi ka bom mot ba phim ju dei ban tu jong ki wei nafta pada ke point ke ba pha bade fi dei ban kan mau bha what you bishni ya ki wei nafta pada lada file kini ki baro ki point ki banga IFE ki de kita ki ba ki bahikai ya phi ki ba yalam ya phi balong kita ki khna ki batipsngi kan yalam ya phi pinyo ya kata ka jing da ba kan jablei pinyo ya kata ka jing sumar ka jong ublei ha ka jing ka jong phi mana ka sngi ti anda ba filale kini ki baro ublei ru unchem so bhaya ka jing em jong phi ka Bible ka ong ba
ublei usumar baru pelaj ya laki jongki beriau ki kita ki beriau ki jong ublei ki beriau ki jong ublei ki de kita ki bakko ngu ki bale ya kaman ga jong ublei ba ki ba pendem lot ya ladi hakikti ki jong ublei ga jing em ga jong ki man la ka sngi ti tang bang akwa ban pen kan mau ban hikai ya phi kan ka wei namar ba wat lada pila longki khun ke jong ublei pila yo e kata ka jingya da ka jong ublei pila don kata ka ba ublei ushim sopha ka gm ka jong phi kan mau pat kan ka wei phim dei ban kelet ba wat la ngila longki khun ke jong ublei ben ban dei ba phin ong bang im ma chi ka jing e im ma chi ka jing so si ngim shem shu kano ka jing e ha ka jim ka jong ni ben ban kan mau ba na kwa ban pule fi ka ne ka wei na ka sam ka balai po sao ka de khot ka ba khat khan dai te ye pe ban ngam ta na ka sam ka balai po sao sam lai po sao ka de khot ka ba khat khan dai ha ni pule ki jing jin jar u ba hok ki long shibun henry utrai upelai ye u naki baro hang ni fi kan ma mane bang onga kumlo fi la ju tip ya ka jinga thu khana na ka tien ya do play shapang nowa shapang shedrak me shap bat abenico shapang daniel bat kum tat tat bale kini ha ka jing shisha kini ki long ki breu ki jong play ki long ki ta ki breu ki ba uble ushim so bha e te bale pat ki dang mat e ke jing e henry habaki mari ke jing e ro haka jim ka jongki ngiyo I pat ba uble uplat iki kum ju ro haka ju karukam wala phila longki khon ki jo uble wala phila yo ya kata ka jingya da ka jo uble phila longki te ki khanna ki batipsni kan mau pat ba phindang yo he ya phindang mat he kata ka jing e ka jim ka jong phin ye kendo ye ki jing snow si phin ye kendo ya ka jing shitam ya ka jing e ha ka jim ka jong kan mau pat kan ka wei wat la da fi don ha ka jing e ka ba kum no ro kan mau pat ba fi don we fi don uble uba yem uble uba krau uble uba pelai ya fi ni ki jing e ba ro pat uble uba sumar ya fi man la ka singi dia hang ni pa deng ngai baro ki hep ki baret phila sha skor bhai ka tien ga jo play phila parkhat bha phila pusan bha kumno phin yo ya kata ka jinga da ka jo play ha ka jim ka jo phi man ka si kan ma ki point ki bangala de bhai fi pinong ki khana ki batip singi ki kan ma ban bu yo play ba khamat ka jing em ka jo phi pinong ki khana ki batip singi ki ba ko ngu ki kemi ki pa ki ba halor kan mau ro ban wat ai ba kan ka tin si kan mi na ka shintor jong phi wat ju shim ya ka tiar ka bom de ka jong phi ka bom wat ju tu wat ju thong ang ta pa de wat ju yeshua para khana wat ju ya bishni ki be ti ha ba fila le kini ki ek ibaro kani ki ek ibaro kan ya lam ya phi shakata ke ek ba ublei un shem so bha ka jing em jong phi kumno fin long kita ki brio hang ni men nga ong ba uble uju ya da uju pala ya ki ek basni ya la ki jong ki brio ki kita ki brio ki jong uble ki brio ki jong uble ki de kita ki bale ka man ka jong uble te ma phiru ki heb ki baret kumno fin le ka man ka jong uble da ka ba fin pulie ka kitien ka jong uble man la ka si umde tang ba fin shu pulie ya ka henry fin parkhat phin pusan ya ka haka do nut haka jing ka jong phi ba haka jing mo jang par kha jong phi tikane baro kan ya lam phi shakata ka ek ba ublei uchim song ba ka jim ka jong phi ti nge baro ki haki baret phila yo ka jing kar khu na ka tien ka jo ublei ka wei pa na kwa ba long ya phi pa fin puli lendet ya ka ne ka dukhot bible ka sam ka balai kusau ka de khot ba khat khan dai sa shi sing na kwa ban pen kan ma ye phi sam lai kusau ka de khot ka ba khat khan dai ki jing jin jar u ba hom ki long shibun henry utrai upelai ya u naki baro kan ma wat la pila long ki kun ki jo ublei henry
pin yo pin tami kendu hi ki jing e ke jem ke jong pi ki jing kuslai ka jing snosi henry kan mau pat wala fi dan ha kanu ke jing e ka kraw kanu ro henry kan mau pi dan uble ba kraw tam uban pelai fi na ki jing e baro e nam ta ka buram ga jo uble ngai baro fi la yo ke jing ku uble shibun Tiang ngit berfilai omat ika jingkar ku ning balato program kebangilawan ra syapi bat na kentu pi ki habar baro ba pinyai bat jingkar mau ika bala hikai pi bat tu bim kerku pi yang bakin di program akan dikatayo baro studio bat sa share lang skip baro jang pi ya kan program nama makiru kinyo ika jingkar ku de hadwing ne syam bat syam tio Lishu.